ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong na marga jing persat jor halor ka jinga lenti jong kitrok kit dewyong na ka surok ka papinisno nadu ka snong umret chado ka snong umling kat hadu bagla penthun ya kali kawan jong kipat ba bat pensneu ru ya ka surok ki sang balang ki berkenthop ya ka Khasi Students Union ka Ribhoi Youth Federation bat ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People jong ka Ribhoi Sepni ha ka shitar gurisau arajar arpoi kila maromot sendon ya ka surok dau dewyong ubala penhap na kawe katrok kabala snew hapdeng surok dang hakini kilai sngi bala letno lalap e kawe katrok kabala snew hapdeng surok kabala bu jing e ikipat ba jong kathain Ribhoi Sepni ha kalek kawan namar ka jingsha khang lenti hakani katrok bat ha kabai dei bakani kinoi lam jong kini gilait li sang bhalang ki bakanthop yo ba active pator upresiden jong RBYF uba center daloi upresiden jong FKGGP bat usamla receive pator presiden jong KSU kibla her jurep kilara sendon daki kor pu shilom ban khat yau doyong nakatrong bat ban marmot sendon ya kini surok kabla sneo nak yang jengi yang cepat ba ini kele doyong saya akan balmar be stop lek kawan pit pasindar bat ini kene ko surok orang basni ba ma kele doyong de banyak yang ne kalau cepat bang nek smart bikin hak sebenarnya. Kita lah asni adanya. Mana mana. Porba hak ni terbar untuk porba jam tu kan untuk live aja roh. Kejas bilang bawa ni orang bapa. Orang just yang tuan tak tangkatan. Gila dulu kan. Orang di passenger ki nolai nolai jenjar ni nak numi passenger ro samta kim dinalai datang kali syang kali berdat di yang tu menini bapa bapa macam tu macam Penai balada kala khamduna mo kali duyong kadang suan ar ne lightly ndre hakini kita yo ki babenta trok duyong dak nop simno kilana hadu spau khat artli tang simno but kataru omdeir bakino hakapor ke baki yahap banlek kapor ban biang ndre kino hakapor ke bangi ngi hiwan ban kamai bat kano ngi siam jing jenjar siam jing kurdet ban ya kendo bat ki ban ipas namar sakusurok ro kalong ke baret nangilek syarut ro kalong ke tleu nimla le ei nimban se ni hapan burom mangi yaki namar bakit liu namar kidan hakalut hakaji sya dagi perkat nimdei su ban burom yaki mo Amar kidei kitrok kibuan ya ka armbor. Herkum ka hok kilade ban perkat ni maki kum taktor kidei ban. Hawat nimla ban khang mo kade hala ka jong ka business. Hala ka jong ka jinglek jiwan hala ka jong ka jikamai. Ajisha kilade ban wan ka foreign met khanang bunum thut yo pai ba lane yo duk usuk hak lek kawan namar seketaru bakade ka surok ka barit. Ni nak liang di drebar mo ba kamai lineman kasni. Ismo ba ini ba ong ba ya kene kali ba takut nanta ki kuat ken ba kibor ba halor ba kin sesno ya kene kali bat sa kaweru ba ki kledu yang kinom nin ken nang ne ni kerpat ne ki ba halor ba kin mi lam ya kene kali lenti naman ta ka mai kaji kejongi namar kajing jenjar ta kawan yang ni pat berit ni om ya ki ya ki han namar kata ni repat ken ba kin ya sim khia ban perkat ni lenti namar ni bun ki driver bani ya kamai abang ilek yang lenti abang isnew kali rebun bagi isnew namar tang nang bajong ini kali doyong namar mentali hakini kieu bladep kipun magi kali doyong bawan bat sakaweru abang ikit yakinong pang kiba situm kana jing semjenjar kana yak nduk yaki ayaka bikin yang maki beraisak yangi ni hap da bek mangi lagi kana put si stay ni kata ken ni sampai pelat namar ba lihat aing bagi kali doyong ni kerpat makin cim khia dang bangi kibarit kipat riung mo kibarit riang ni kibadon ya kene nong kathaw ni lek yawan ni surok bangin yuk kenya ta jing sup dang kata hi nak riang jongi tung ka jing sem jing kendo jongi ki rio pai ba jong kene kadong ba katha ni ka bede hapo ka western Ribhoi di ban ka bede ro ban ka lenti ka bayaj na patar khama sa umling
Hakini gisngi habawan pun kini kikali kit doyong ki bolong kitrok ki baket Overton kasorok jongi mahadu mentahe wat ki kalirit habangi sitom nepang habangi kerki benyai benyang ngi hajaka bangi poisi kenta henre ngi habenyai kembaar nelai kenta nakadau kalong ba kila tliulut ki sorok amdan bapek bakmi lese kita ki nong mi khmat ki ba mi khmat hakne kadong bakat hanjongi kimyo i ki khap la ki khmat namar kata ba ki dikali duyong ki kali bi an menta ki suyaj klam sange bat sngi bermit dena kata ba hakane ka sngiru hakene ki arsngi kane ka kali ka bala sakut hangne surok sibun ki kali hangne ki ladhang ki la sakut bat ki briu ki la syam pedang ki jing ki jing jenjar hadu ba ki ya chat ngan ja bomyo ja namar ba teng ki don ro ki briu ki bomdon wat ka pisa bentit yo khau ne bentit bendi watang ka syaru te ki syam jing namar kata nadu enin menmit bat hadu kane ka step ka bamenta te na kaliang jong ka sarkar hi dalam baki dei ban khmi ban pej bhai kane ka sorok jongi nang bangila banyo ay ka lenti ne ka sorok ka babha ba ki passenger ne ki ripaj ba he barok khoi kila banyaj banyang khambha kane kalong ba ha na kaliang ki riurang ba jong ka western ne o president jong ka western jongi ba hab ban lek ban yakren show osi le ne ki bor sarkar ba katkum ka an jong kata ka lenti ya jongi ba ha ka jing thumu ka jing mut jongi rupai ba banginum sya ken ba kan ne ka kali kanyai na ne ka surok namar ka de ka surok ka bakhem ka baret ba ha ba ya ki sumo na sharum chaneng ha ba ki kendu ha ki lenti ki bakhem ki ha ban bek ka 10 kilometer na ar kilometer ban penlai ya ki kat ba rupai ba pat ulah hab ban sange ha ka jaka bun poi ha ka por ka ba biang ban ya sigi office ne ban be cha school penban wa ban sakut ha ki lenti ya nak liang jong akum presiden jong FKGP i ha kejing kenduk lang praseng balang kabakan thup ya ka RBF KSU tehadin bangila yo kejing ujor nak liang jong ki pajba ha kejing ja kabala jamenin kasing arpo pratering ha kaba ka kali duyong kasakut hangte hanong ladau o ngila yo kejing ujor ba ki bubun ki kali ki belet nanong po sa patarkma ban ki bakiu na tarkma sa nong po kila sakut ang tibor simen tiadin bang yo ikijing ujor tingin alay ben sate sa spot ban ipet ni la ki jong kikman bat hadin bang ilalay ang confirm ru sa kapulis departemen sa unchat jong tarkma pulis opos bang yo ya fen bet lang tiadin bang ilalay sa spot ni alap si sa ya kini ki baro kijing ja ki bala penjenjar ya kali kawan jong paiba jongi kene nakliang jongi ki seng kibron sene na kapor sa kapor ngila yai dawa banginam sa banwan kini kaliduyong na kini kasurok namar ba kini kasurok kabarit bat kasurok ka basnew kabala pendik i kabaiba kinolik kinangwan ndrei na kapor sa kapor ngila parsang ndrei kini ki kaliduyong kinangwan siwan tede hadu menin habang ngila yo penbat akajing ujur jing paiba ngila lek dalaki jong ki khmat sangte bat ngila bat bang ngila IT sa polis departemen tengi dawa sa polis departemen bakan lek don kam na kamanta kane na kamanta kini ki baro ban ngi dawaru na ki bor sarkar kamtam na katnat pludi makan sim ya kejing kithi ka bakhya na bandawa banam sya banjai ya kiti sorok namar ba kiti sorok kadon ke jingma ka bakhra kamtam ke jingking yang halelan ka baladon ke jing orpai ha ka banakal yang jong madam disiru na ka por la penmi ya ko hukum banam sya banwan ki kelikit doyong lane ki kelikit overload handrei ka basungsi nak liang jong ki nong priai kli doyong bat kiwe ki nong priai kli ki nong yait nak kapor sa kapor te nak liang jongi ki license ki bakan thop ya ka FKGP kita wajur ba ka sarkar ka di bansim khia bat bante action ya ki kali ki atli ki kali ka bangila ya bat bangila IT sa ka police department bat nginam sa hindalai ba ka police department ba ka sipan lai nak liang jong ka KSU lambat ki para nongilam naduga RBF FKGP daga mesim ka jingsnu khia ni penpau hakni kapor kalong habai dei ber kejing laitmon laitlan jong ki kali bi an kumbala ekran dagi nongilam jong ka RBF bat ka FKGP nadu west kasihil terter kan wan room shenisha po tem ribhoi ka jingi banyai naga lenti ka ba mi sha lailat sha
umling leng bagi ni kali bian te kum ka seng hi ngilap na ka por sha ka por bagi ni kali ke jingwan jong ni kali ka penthut ba kali kawan jing pe ba kham tam ngimat ngi yu iru ba ki pe ba ki sakut sideng lenti tang nomor ba blok kini kali ki doyong kham tam ngilap susu ba ki bepang ki bestom ki bela hap ira ki bestom sha ki hospital shanong po komta terter ki sakut lagi met lagi singi halenti nomor ba kejing blok juga nega kali ki doyong ti nagilang jungi kum ki seng bhalang ki ba pe ba khmi ka bha ka myat imlang salang ne gedong ka thany ngimla klem da penpau kejing singusi halor ka ni ka benta ya ka ba kum kini ki breu ki ba wanra ini ki kali ki balong ki agent ni dalal ni penram ya ki ba kim perkhat chu ya ka jing e jong pai ba jong ne ka thany western riboi ka jingi hande ki perkhat tang ka jing don kam ju ki shiman ti ngi penpau ka jing singusi ba naliang jong ka police department ka jing ya jong kini ki trop menta om syutang menen ke jing sakut jong ka ni ka trop henry ngi tip ba ka ni ka jing ya jong ki trop kalayak de gisnam henry ka ba pensengulungo yang ngi kum giseng balang kalong ba ngimbi tang chisin ru ba naliang jong ka police department kan sim action lane kan yo ban kem lane ban bat ye gini ki kali kata gwe ngi seo ban penram ye ka police meneru ngi ye kren ban ga inshot jong ka potar khama henry wong ne galiang jong umdon ka jing tip aa dengi ngiru ngi seo lengo menta alor kan ni ke jing ya lekmon jong ni ki kali ki doyong bat kada ke jing ya jong ni ki trok along ba kan ni surok ka pen sniudur ye ka imlang salang khamtam i khun samla ki bedon hari ni ki lenti ki bayat jong ni ki trok namar ngi tip ba we balawan ki trok ki doyong ki breu ki wan mi shasurok da ka ben up ye ki up ye ki pisah ki tengka lengba jong ni ki trok ki doyong kata ka pensniudur susu ye ka imlang salang hani ka dong ka thany ka jingi namar kata ni dawa jur ye ka police department ka de ban sim khia ka de ban le mardor ye ka ni ka benta khnang ba ka imlang salang ka bha ka myat jong ne ka dong ka thany ka jingi kan long ka ba seiso lengba jong ka ne ka si ka jingwan jingi ban le jurip hate ka si hate ka jaka hate ha umsong halor ka jing sakut jong ne kali ki doyong to hangne ngiwan ban sim ye ga jing yakran habide bat ka jing sakut katu ka nei kali ki balik bawan na ka srok na umret sha umling kadau kolong ya ka jing sakut ka woi na ki kali doyong ki bawan na ki thany west tementa ngilayo ban wan jurip dai lagi jong ki khmat hangne ngi don lang na kalyang ka FPGP KSU ban ngi kar BF te kadau kadau bangi wan khna hangne spot kadau long bangi i ba ka jing sakut jong ni kali ki baw kit ya kine deuyong na du na west ki wan position ni cha than western ribhoi jingi te ka jing sakut jong ni ka kali hang ka ne ka surok kalong ka jing du nong ka bakrau lane ka jing wit na ka banta ki nonglik ki nongwan wat ki bapang ba sitom ro mene da ki spatli kali ki bawan nong po bat ki bamut lek kiu nong po ki la sakut halti kadau kolong ya ka jing blok jong ka ne surok lengba ka ni ka trok ki doyong te denmark ta kadau ni na kalian ki light lagi sang ni wan sakmat ban ujor persya ya kene ka ya halor kini kali ba sakut bakit ya kini ki doyong bi an ngila wan ra ya osi jong petar khma nangta na nanong po bakila wan spot mane bat nakaliang juki ki hab banle habide bat kini kali tehende nakaliang jungi kum ki nongilam jong kiseng ki ba per ki bulan hane ka area ka jungi ni dawa ya ka sarkar kumju ro ya kini ki kali ki doyong nangne sakmat lada ngiyo i baki kini kali kidang yai nakaliang jungi ngimban se benle ya ki kam kat kum ka an jungi kum kaseng kum juru ba kum wat kini kali ki bala bat mentang siru ki don kum ba artali kineru nakaliang police department kam dei ban su isa haki kum tu ki dei ban le hawlor ki tu dei ban sis ki lomda kum ta nakaliang jungi kaseng ni buden nakawai kapor namar bangim kwa ba kaneka srok jungi kalong ka surok khayi tu hende ni kwa bakani sok jungi bakano ke bayang nak ni kemot baka sarkar ka don ke jingtip bat kane ka benta ba kini ki kali ki yai kemot banang ne sakmat kemot ni dawa ya ka sarkar ba kam de su ban penyai ya kini ki sok artat bakani ka sok menta kan don na po ka under construct
ba Denmark ta kadau ba kane sok bunsin i ba kelajat na thai hadu kata kadau kolong ba ka jingwan jong ni gitrok kita kilong nakaliang jing aku presiden jing UF ngakwa ban ya share ya kine ke ki benta habi dei ba kine jingwan jong ni gitrok